MLA ka motion road constituency uba jigur martong negasni ki shpotrik jumang uyo ban play ki yeng building ka bathamal jung school St Thomas Secondary School Nongjiri kabaran hapo motion road civil subdivision ya ka building bathamal jung tiga school labai pisa da ke NEC nakabenta usnam arjar arpuai hagamang pisa ka blakot hadu san pholak tingka nakaliang jung headmistress jung tiga school ka sister Bridget kalapan paw ki jing sngongo ku bakraw MLA ubala ele stem ban penyo itiga scheme nakabenta ban kentewi ka puli puti hak tiga than kadba nakaliang jung MLA haba ajing kran hak tiga jing yalang ulapan paw ki jing keman ka bakraw ku ba ulala ban pun urlong ya ki jing don kam jung ki padba hak tiga than da ka ba wan ra ki scheme bo pher la kalong haki jaka puli ki surok bat kiwe hak tiga singin alor MLA lai don kan lang ru u parish priest u fada Stephen Lamin usoda ka snong Nongjiri uba John Tinus walang kino hikai ki khna school ki kimi ki pa bat kiwe We are very happy, and the further also we expect from you that now and then you come and visit us to our school, to our students, to encourage in the different way in the education as well as whatever is required for this place, the school, to the villages and for this area. So thank you, sir, for everything what you do for us and for the people over here, and really we are grateful and we are happy, and we expect that whatever you do for us, it will be a good for this area and for the people, and especially for the welfare of our students. Taradon kano kajitmu ladangi poi sa katakatong kamut kadai kajing kemen tengaru nga kemen jindang amlong kam tangi weru hakane ka sansnem kamut banwan sene ngaru laleran ndre ngadon bok bahakine ki sausnem jingyat nanti jonga ngala persang kadbadon kabut kabor jonga banwara ya kiskim kibayade batka dong kathan jongi sane balay nga simkya ya school namar ngay i bahapo nong kendong jongi tiduna na dong sadong nado ki building school nado ki jingpule kuti nata daw na hangahi marway hagane ka sausnem ngala persanghi bande priority bet ya ka school hoy kasurok nidon kam ndre ka school pat kadai kalaway jongki kena jongi tenata daw nakaleng jonga nga persang bet banwat ya ki scheme ki bayadai bat ka education bet te hagane ka sausnem bayalinti mga ngalayo prakrul na ka NEC mentas nem ngayo sankrul bat kor baladep kor bangasam ya kini ki skim kiba sanpolak baspolak bat kay basikrul ngayo laiklur hakate gas nem baladep te mentas nem ngayo sankrul bat ya kataru nga ay ya ki school hi kaway ka school nga lajit ya ka Christ King sanpolak bat kaway ka school nga jit ya ka Wellington bat kiwe ki development kiba nga idon kampalat nga lapya sa kita ki snong tenagata daw daga jingya don bentalem mapi hakatay ka arjar katra kilajit yang kumu pa jong kane ka dong kathan kadai ka kamram jong pa banpek ya ki kun tenga nakaleng jonga ngala persanghi bat nga ay kublay kerpang ya kito ki nung kitkam jong ka NPP kabaday nakane kasnong namarkane ka building kayat kaburam kayat sapi namarlengba ka jing trestom jong pi ngala yo ban ay ya kane ka building kublay sibun ya kito kinong kitkam nadu kilong kmi nadu kilong pa hakate ka arjar katra te hakabaday bat ki development ki bafer ngala persang katbala hakane ka sansnem banwadra kung kisurok ngay porbangawan kanbas hakane ka konsensi jungi ngalap bahakapor bangawan yalap eleksyon hangne hapo ka Nongjiri porbangi lepay ngilap baki her nakakali katukat ni kilong kumi kiyak nyet yakakali banlat nakataka jing sakot baki surawan puesane uniform jong kikilak tilor tingayo i
ya kita ki barokot na tadaw ngala simkya kane ka surok ru bat kadai kane ka surok ka ban nengkong haka jinglong emle jonga bangayo haka to ka por namar bai kiwe ngala penbudin hadin re ya kane ngala don da ka jingtmu nadu mensim iba kane ka surok ngan penulong lada ngapoi sa katong bat kala ulong sisa nata daw ngadas ngokmen ban poi beng hakane kasnong banya donrungkat bat pi mentang singi banya pli yakane ka building kublai sibun yakino hikai tiba pila sim yaka lenti ban pin wan ban hikai hakine kisnong kendong jongi oile se pidon nakiwe kisnong kibajngai ndre pila wan ban hikai yaki kena school ban hikai yaki kena school nong kedong kalong kabae namar kimdon ka foundation ka babeng ndre daka jingtre stom jong pi kino hikai lese kine ki kena school kibadei nakane ka dong kathan kan sayo ya ka burom ka kor haka jingim jong ki kublai sibu